dari ke All India Radio Shillong ke kuburan pulia pili Mary Nongunti Walang. Kiman kibakong sanjong ke kubur mentak step. Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad Kongkal Sangma ubadairu Presiden jong kaseng NPP ula job hagi election sitting Samoy na South Tura constituency badwa Pius Marwen na kaseng UDP ula job na Ranikor. Khajielang election commission ne baro kiseng sang perthai banyatai halor ke jingpun klan shushu ya ke jingtap vote hakari. Ka Sarkar India Shen kan supply ke scheme ke barat ba bala tip kum ke Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Barha ke Asian Games ke jingo medal jong ke India kala kiyo sya ka sab khandai tali hakasngi ke bakhandai. Ki khubor ki babnia. Menteri Rangba ke Meghalaya ubadairu Presiden jong National People's Party NPP Konrad Kongkal Sangma ula yo ya ke jinjob ke barat ba na South Tura constituency dak ba pundin ke kertong jong ke seng Congress ka Charlotte W Moment. Hadin bala penbenai ka nam jinjob u Konrad Sangma ula ai khubli sngomu ki pai ba ki bala kershani u bat penpau ke jingshanya jong ki ha u bat ha ke seng NPP. Menteri Rangba do kari Narendra Modi ula ai khoblei kitbok kitwiang yo Konrad ke Sangma ha ka jingjab jongu bat ha ka kerwa khubor jongu Modi ula ong bau ai ka jingkitbok yo Konrad ba unyalam ya ka jela Meghalaya sya ka thong jong ka jingjab ba ka jingroi habaro kiliang. Ha ka wi par ka khubor election u kertong jong ka seng United Democratic Party UDP uba Pius Marwen ula job na Ranikor constituency da ka penliem yo MLA Barim Martin M Dango uba lahir suki banyakun na ka seng NPP. Uba Pius Marwen ula job yo MM Dango da Hajar Praspa khandai pun riu vote. Election Commission jong ka India ECI kala khajinga lang New Delhi ning kasni ya baro kiseng san perthai bala ithu pediang da Election Commission. Kaman balai krani ka jingalang kalong ka jingkhol ba jingyat bet jong ka electoral roll. Ka ECI kala pane ki jing ai jingmut na baro kiseng san perthai halor kila trikam bade ban shim khanang ba ka jingthap vote kan long ka bayat bet ya renti bat ka ba khol ba suba habaro kiliang Hakbai day bat ka jingjit nong mikmat thamai shaka yen darbar thawan Lok Sabha kapala jendai por perkunjoru shaki yen darbar thawan jong ki jilla ba pher. Ka Election Commission ka ju yai thram man pen khlan ya krukam sinshar pa ba hakari da ka ba pendit penbiang ya ka tre ka ta jongka. Hakawai perkaliang ka Election Commission kala kular ban ai ka jing shakri ka ba penhun ya baro khantam hakabai day ba ka jing tre kam be jong ki kor thap vote. Chief Election Commissioner OP Rawat ong ba kidon kato kan kali ki seng sang perthai ki bala pun sngo bala da phai biang shakrokom thep vote ka parim ka ba pendan kam da ka ba shan hakikat kan manra kanu kanu ka jingpha namar ka la ban mi ka kanrum kanram ka ba kan thopru ya ka jing thombor ha ka por thep vote namar kata ulo ong ba baro ki seng sang perthai kila ai jingut ba deban penbha bat pentikna ba ki kor thep vote ki deban ai ka jingshanya ka ba purai ki pat nong thep vote namar ka don ka jing sngaus ir bala ban le thok ya kini ki kor thep vote kum ka EVM bat ka VVPAT ka Sarkar India hada penkhre dong shadang nampi ka scheme ka baide ba ka kwat ka khya Ketika skim kan dairu ka bahetam ha ka perthai ya ka jer kerteng Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Ya ka skim an pli ha ka arp santrik jong banai banwan. Habai kren binang pathai ku bor New Delhi menteri na katanat jong ka kwat ka khya ka Sarkar India JP Nadda ulo ong ba arp khandai kli ki jilla bar ki Union Territories kila dep soy ka soskular banya trilang ha ka ban kentiu ya ka skim hari India. Unadau le thu ba ki nangyo mentoy kin amdan kam banda pendung kerteng ladi bat hadu shipho point new south klur ki longying longsem kin se yo jing mentoy na ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana hapo jong te scheme ang sa penyo ya ka health insurance ka basan lak tingka shiyeng klem da ken ya ka jinghe ne jingret jong ka longying longsem balkin yo ikala dani pha sumar hakijaka ai jing sumar meladep ete asoskular bat ka Sarkar kini ko khubor ka wan shipi nak All India Radio Shillong
Vice President kari Venkaiah Naidu ong ba baro ki kidhuan pulet ki badan ha kari ki de benlong ki baklan bat ki balabiang ya ki jing start rekam ha ka cyber forensic khnang bakan la bantek la kam ya ki jing snew ki bami na ki cyber haba ajing kran ha kalin host nem ka basaw pra jong ka jing seng ya ka Bureau of Police Research and Development ka bala long hanin ka si New Delhi u Naidu ula ong ba ka sarkar ba ki kinhon ki bagrasah ne ka ki di bani trelang ban wa di kila tre kami ki bajanai ban pun khlan ya ka kinhon pulit ba ban pun ko bor lepa ki khnang ba kin la banya khon ba kino ki kam snew ki bala ban mi hadian habut kun thobru ya ka thma jing ki kor ki bor ka juk mentam Menteri Khana nak katanak ki kampoi yang ke sarkar India Kiren Rijiju ha ka jingkren ju ulo ong ba ka jingpin khlan ya katanak pulen kalong ka badan kam hadu kata-kata bar ki sarkar jela baro ki di bensim khia bha ya kani ka matrekam ong ba kalong ka badan kam man pelong kongsan ya ka mat jingpin ko bor ya katanak pulen namar ka sokasan jong ka jela ka sham ha ka kti jongki ulai thoru ba ka finance commission ka bakhat saw kalamang pisa khambun ban pin khlan bat pin bit pin biang ya katanat pulit kat kum ki thamejing start ka chuk menta ki menteri rang ba jong ka jila baro basing shar ka seng BJP kini kendo ha ka jingalang bala bo ban pelong New Delhi menta ka si menteri rang ba do kari Narendra Modi presiden ke BJP Amit Shah lembar khat sanut ki menteri rang ba jong ke seng BJP kini kendo lang ha ka jinglang ka ba an penlong ha ka headquarter jong ka seng BJP ha New Delhi Lakshmi rinti bakan sadam ka jingkren halor ka tre ka ta ba ka BJP ka pentrekam ha ki jela ki ba kani ka seng ka bat ya ka bor sinchar ha ka jong por la ban song thoru bakan sadam ka jingkren ha ka be de ki matrekam ki ba ka BJP kan shim ha ka be de ba ka jingjit nong mi khmat thamai she ki ying dor bar thawan jong laitli ki jela berkum juru syaka yeng darbar thawan Lok Sabha kabala jandai portion ka dorbar ka banne samski jong ka yeng darbar thawan ka Arunachal Pradesh ka sedang naduk menhin ka sni da ka sedang shwa da ka jingkem ma buram ya menteri rang bado barem ka riu Atal Bihari Vajpayee u barang shuklat shen speaker jong ka yeng u naru thongdok u ong ba ka ri kala do no ya we nong ilam batbit bar nong thopoi tri u bakrao Userbut menteri rang ba ka Arunachal Pradesh ucauna main uang bau Vajpayee ude nongelam ubaju perkhat bha kumlu bante berkenti we kathan chate lam mingi khnang bakari India barak away kan tension kadukon perkhat ju ban bu e ka jingbet jingbiang jongkari ningkong bat ka sengpat hadien galaktik ya ka donut jongki million ngut kibrio Haka sni ka bakhandai jong ka jila ka Asian Games ka jimi medal jong ka India ka lakiu sya ka sab khandai tali harian ba Neeraj Chopra ula kala long nong India ba ningkong e ban yo ya ka takmak siar na ka javelin throw ha ka Asian Games ka Saina Nehwal ka badai ka way ni ki klore le ka badminton ka perthai kala hab ban punhun ni la dia da ka takamar nong hadian ba kala sya penim no ha ka semi final ha ka Tai Zu Ying ke India ka dan jingkelman menyota kemak siar lani rupa sana ka waipat ka klore le ka badminton ka PV Sindhu ka belarung sya ka final da ka pendiem ya ka Akane Yamaguchi jong ka Japan hanin ka sni ka PV Sindhu ka thau history thamai da ka bakala long ka nong India ka baningkong e bandung sya ka final ha ka badminton Asian Games ha ka jingil ka boxing Vikas Krishnan ulakiu syaka kerdan quarter final da ka bayo pendiem ya unungi kura ka Pakistan Utanvir Ahmed Sanlanot ha ka jingla ka hockey pedengki kinthai ke India kala job ya ka Thailand Sanlanot ha ka final group match ka kanhuni le ka hockey kinthai bachendang jong ka India kila dong minta syaka semi final ha ka athletics ka Ayasami Dharun kala yo takmarupa ha ka hurdles 100 meter baka Sudha Singhu kala yo takmarupa ha ka steeplechase ka ba 1000 meter sakawai ka takmarupa kalawan na kanina varakil ka bala job ha ka long jump kato kani ka khubor kala kod ba kalawan shipina ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji minyo ba Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi ban panbod ka khubor phareng ha ka por phra ka sanminin kani ka All India Radio Shillong